Haka laipuwe terek uleber arajar psau kasngi kabakirunget kristan kilekmen ya kasngi mi pat ukon jong play ujisu kris bat kabaiting koru bat ka financial year kidkhot kaseng samla puli khasi students union kaleng kajala kilalej bankang ya ki bang ki baklem ai Shuti hakum kani kasngi haka kurwa kabalapha sekilat pathai khobor lingbau samla penchai rani information publicity secretary ka KSU kalaong bakum kaseng kalong pedeng ye baro Henry habadon jingle persya nikta ya jing sngo pat ka bring yo trap kinom aili dalele em hakani kasngi ka KSU lingba kitnat rekam per kilalet pan ai Shuti hi ya ki bang bat kiwe ki bapelong trei hakani kasngi badru ban pha khang si sindon ye ki bang ki baple ka kerwo ka KSU kalaong ru pakala maham ya ki te ki bang kimde banjale persya ni khendo thala ya kisngi kerpang jongki kristan nakaliang ka KSU ka pen pau bakani ka pen I ya ka jingle bomsut nyo jong Sorkar MDA kuntobru ka Sorkar NDA ya ki pat dunget kristan apo ka jalam mikalia dak bakado bahaki we pat ki jala kum ka Manipur Mizoram bat ki we ki jala shate ka thal namingi ki o Shuti hakum ka ni kisngi kerpang watla de kata ka financial year kani ka jingle khang kredap jong ka KSU ya ki bang ka kentup nadu mauyong mauprem stanjip garikhana opor shillong maukhar khandailat barik malki laimkra nomensong pada keleng kabri unyo trap hi barok kawai lock Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya